kapara am tagasngi inya page na ka tin ki jong play na ka kitab Deuteronomy ka lonong ka ba arpu ar it khat ka pasan ka ba ong ka kan thei kam dei ban phong ya ka e ka ba dei ka jong rang ba lemne urang ba umbit ban phong ya ka sabti kan thei jar ubale ya kine ki e upen assignment irade how try uplay jong pi kon men ko para hato kane kam dei ke ba ngia i ba ki para breu para dok para senam jengi ki le ha kini ki singi ke jing ya phong ya ki jan ki kin thei ki phong ki jan ki sinrang pat ki sinrang ru ki ya phong ki ong kun kam ka wi ka tin ki pareng ong ki unisex mo ki la bakana ki sabti ki jan phong ki bala ban phong kan thei la nei sinrang ru re ka kum ni tin ka jong blay kadan ka nong rim ya ka ba u blay ula khang persya ki breu kin phong ha kane ka rukom imat kadon ka jing mut ya ka ba Moses hang ni siam la tho sai ke ka jing mut re ke ba ngi i ke ba jia ha ki ya ha ka history jong ke jing im jong ki breu ba per but jong ke jing le jong ki Greek jong ki breu ki ba mane ya ki blai thao ngi i ba ki don kum kini ki jing le kum haba ki le buram ya Venus ni Mars hakum kini ki jing le kemen ki breu ki riam kum ne ki sinrang ki riam kentei ki riam sinrang but haba ki le buram ya ubnai ru ki le kumta den rei ke ba ki le hakane kurkom le se ngila ban sim jing sai na ka kitab jing start long ka ba khat sao de khot ka ba arpun riu ka ba ong kumne arpusan arpun riu ngat pule kumta keleng saudong jersey satang da kasnam bat ka jing ya punya breu ka jing tu bat ka jing syukor ka jing porati bat ka jing set kala ka jing kenwin bat ka jing smile am ler ka jing pendik ya ki breu bo bha ka jing klet ya ka jing le bha ka jing penjot sang ya ki men sim bat ka jing ya poi kha para shenrang bat ka kenrum kenram si tengah ka jing klim bat ka jing le auria ka jing mot jong ki ni ki breu ha pakia riam ha kene ka dur ka nongrim ka basdang kedai ban ya le kumne ba ki sinrang ki riam kum kentei ban le kum ka kentei ban kren ku kentei ban ya kum ka kentei bat ki don ke jing ya yak mat para sinrang bat ki le sang ru para sinrang ti na kene ka daw ki sariam kumne ba de na kene ka daw ba u blay lungba jong Moses ula khang ban ya riam ha kene ka dur kum juru na ka pantai jong ka kentei but haka city saki Rome cikino Rome kalnong ko ba ningkong ni i terkhat ko ba arpun riu ko ba thok kumne na ka ne ka daw ublei la e ba kin ya kersum ha ki jing ko abrai klam ran ki kentei kim le rukom kentei shu ha ki jing dei kum balong ki kentei ki senrang ru ki la i no ya kerkom jing dei bat ki kentei bat ki la kruit da ki jing ko abrai para senrang bat kumta ki sa jenjar kela haban dabiang na ka banta ki jing le auria ken sha la jong pe kini kir kum le menta ki long hapakut ki wanra ya ka jing jenjar ka haban dabiang uang Paulus apostol but kini ki wanra ya ki jing pensitom bat ki jing bitaru blai habakut pe jia ayu ya ka sodom bat gomora kumbala jia ya ki kumjuro kan sajia
ha kino kisnong kitau badon kum kini kicing le namar kata kene kajing riam ru kadai kawai kebenta kebangi hap ban yapej bah lada ngi ong sisa bangi long ki khon ki jong ublai denamar kata lada ka kenthei kadai ban long ka kenthei sisa nadu kar kom riam kar kom ya kar kom le kadai ban long kumta namar ba ublai ura thau ya usenrang ban long dakumwei bat ya pher bat na kijing long jong ka kenthei ben nadu kasur ngilong ki baya pher ki kenthei kilong ki barit kasur ngi ki senrang ilong ki bahe kasur kumta paru Paulus u batai akasiti jong u sakinong korin ba ki kenthei usnyu bajrong jong ki ulang kaburom jong ki ade lara usenrang u ino usnyu bajrong kum kenthei golong kijing pelaran ya kakli jong u bat kum juru habalej saki jaka maneblei ba kenthei kadi banatap mo ya kakli Andre om de usenrang kene kadon kijing ya pher dinamar kata ka long keba excitement khmat jong try ladai ni yariam hakane kurukom bar mentaki por kijing riam nalor ba yariam kumta nalor kijing riam keba pen ikwa brai hakar kom riam jong ki kenthei haki senrang ki kenthei ki phong de ki jan ki bataj ki ba pau ya kadur met jong ki barok kawe lain dak tang bakam de kasni dok jong ki hatu kani kam de kebalong persya ya ka jing khut jong kamet bat kamen sim haba ki phong ya ki jan kalong thik kumba ki shule ban phong dep urkom Henry jin la dalong kepala ki khamla banyai lang khui tru denamar kata kini kumba ka ong ke Maria hapa ka pau hagi kena aplang brot laimut hap Fatima ba ki irkom riam ki irkom bet ki ban sami ha kini ki sngi ki spa snem ki ban wan ken selam ya bun ki breu ban hap ha ka du jok ding namar jong kapop jong katok namar kini ki jajur kom riam kinwan ra pen hab ya bun ki breu hakapop namar jong kecing ikwa brai jong ki namar ki pen kwa brai ya ki we de namar kata man la iwe pa iwe mangi ngidon ka jingkit khali nakabanta iwe pat ban poi sabneng om shadu jok teladangi la ya le kumne adangim ko ngo ya ka tin ka jong play ngi ngamanta ngal aya pi lai tili ki dikhot na ka bible ban pin i ba kar komle bun napdeng jungi kalong ka pen excitement hakmat jong utrai dan mar kata tu ngini pin kala ada pikhot ila de kristan bat pitip ya ka bible pi ngai ya ka ke bala la tho ha ka bible ti tu kalano nang ne sakmat kane ke de kapor ko bangi khat yaman la iwi pe iwi ban kala ya ke jing im lada ngim kala kan kapor kala dei menta pat kala don hangni ba ke jing bitar try kan hiar halor jingi de namar kata kala ka bamut ka badang don kapor bad to pen im ya la de to try blai unyarap ya pi iwi pe iwi badengi bangin yo i ya ublay markhamat age jing khuit kamen sim kamet pat kat ya kaba ngile de marta to ngikin mau ya kani Deuteronomy ar san ka kitab jing start khat saw but ka chichi chekinong rom iwe ar riu to try ku ya pi iwe pa iwe dan ya ro yo try Jesus Christ